Nagabinda Shrilda Linkoi Baran Haprengi Jing Shitam Laispa Sakro. Laispa Sakro. One paraya Songo yau jisu nagabinda ganiga step waka balang karake yaga sni burom jonga Maria kemi jonga balang kamaria te suti kalanga kemi jongi vai pai vai bangina ngai ti ge jingdumu jongi baro lamba ge jingi silem jonga Maria te suti bakanang yalam yangi shaukun jonga ni buru baro ge jingdumu jonga ri India jingdumu jong baro ki kinaki ba ap yagi rusal ba per Giduairu nagabinda giba pangi bashitam giba karpadi ge jingduai nagabinda jaki ha kerting opa barukon barumen sim bakoi kajinga e jongo trai jongi Jesus Christ par kajingi jongo blai lem par kajinga sulak jongo men sim bakoi kindon renka bat pi barra tongin sange shipor Banaiti ya bahara ke jinglong jangga pop hakti jangu jisu bangi puliru naka jimpule beningkom ba usumbai jangga kendai jangga Maria te suti unyi right ya ka kli jangga bamen tonginang ahiti sashasin ya bahara ke jimlin basuniu ke jingtalot kaba penshoy yangi kaba penjinjar yangi kabayalam yang ishaka pop pau jisu unang yarap yang iban light luid na baro ki pop sausia ka donor kamen siam jongi halor baro ki jing dalot ki jing dona jongi kotrai jisu map yangi sai kud yangi dakas namba kardor jame nga pelam Hau blay bad unbor barro bad happy ko himen ko parang bangalale pop shibun daki jimpar khan daki tin daki kham daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakra janga namar kata nakar padia kamaria bakui kabayai sa katei soti yaki angel bad kiri khui badi happy ko himen ko parang Benduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro inis ne yangi badendala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut
bai ngi bu ya bara ke jing tumu jangi lembaga jinga side lem janga maria theisati bakan ya side naga binda jangi ivei pai vei naga binda kinga sem jangi to ai ko blei ba yisune ya ka jingeda jong jomme hapedeng ka jingtala jangi kramba mangi kibarake ya ka sngi kinma buram jonga kemi bakui jongo bale ka kemi jonga balang nginla da ka jingera jonga jinge sidlem jonga banki joy nagi pop jangi da utrai jangi jesu kristo kun jame uba imbat sensha renkat badme haka jingelang kawai jongamen siem bakuid ublay junom la junom amen Kajing puli na kitab Genesis. Hadin bau Adam ula bam na uding utrai ublay ula khod u bad ula ong ha u. Ha ai medon ula ong ngali usngaw ya kajing sawa jongmi hakakper. Bat ngala syaptieng na marba ngala lingkuj. Kumta ngala buri yalade ula ong manu bayatu yami mamila lingkuj. Hatu mila bam na uding ubala ubanga la hukum yami bad bam. Ubri ula ong. Kakantai bamila ai bakandon bat nga kala ai hanga ya uso jong uta uding bat nga labam te utrai ublay ula ong hakata kantai e kani ka ba phala le te kantai pat kala ong ubsen ula syukurenga bat nga labam utrai ublay ula ong sahu ha ubsen namar bamila le e kani la tim yami palat ya kijendri baro palat ya kimarat kimareng baro men sayat dakpo jongme bat men sabam da ukhendau baro silenter ka jing em jong me ngan buat ka jing syun ya preng jong me bat jong ka kentai ha preng usambai jong me bat usambai jong ka uni usayo bat yurot ya ka kli jong me bat men ap thap ya ka khongdong jat jong u ubreul ai kerteng ya la ka tengah ka em namarba kala long ka kemi jong ki ba em baro ka ktien jong utrai Isamo ya ublay no bar nyospa nyepua Yeah.
utrai undon renkat bat pim. Ka jimpule na ka gospel ba koit kat kum ya anis. Kibayang hajan kadim pana ujisu kilalong ka kami jongu bat ka para jong ka kami jongu ka Maria ka tenga u Klopas bat ka Maria Magdalena. Haba ujisu le yo ialah ka kami bat ia usenran uba u it ba u yang hajan jong ka ula ong hala ka kami. May hakami ukur jambi. Nangda ula ong sa hauta usenran. Hakami kakami jambi. Nadu kata kapor uta usenran ula yalam iyaka syaiing jongu. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ minda ka asngi kabalang karake ya ka sngi kin mau sngi burom jong Maria te soti kum ka kami jong ka balang Maria te soti kalonga kami jongka balang. But kane kalonga jingi kai kabardon jimmut shisha. Bangite Maria te soti kalonga kami jongu mesaya. Lemba u angel uble ula pha ya ka kubor shaka. But ka jimpen bana angel ulong ka jimpan jimmut na ka Maria te soti ka jingpan iya ka jingkoloi jongka banlong ka kami jongo mesaya but kalalong ka kinde badap da ka jingid uble kalalong ka kinde ka badap da ka jinga e jongo uble haba kalalong ka kinde ka badap da ka jinga e jongo uble but ka jingid uble kalala ban pidiang suk ya ka ta ka jingkot jong uble ya ka banlong ka kami jongo mesaya kami jongu Jesus Christ. Namar kala im barabor haka jingid u Christ, jingid u ble, jingid u mensiem bakwe. Kala don shisha ya ka jingri u ble, kala long ka kende kabadap da ka jinga e. Haba kala long kabadap da ka jinga e, ka shem suk ban pidiang ya ka jingkot jongo ble. Kane kalonga jingkot ya ka Maria te soti. Jingkot balonga kami jongo balai. Ban ha kata ka jingkot balonga kami jongo mezaya. Kala kalelang bat ka jingit ya ka jing shashito. Ka jingit uble ka wanshangi rengkat bat ka jing terwa ban shashito. Ngimla bandon jingi doble kalem ka jing shashito. Ladangi ong ngi id ya uble nangda ngi duwai ngi kwa ban lai luit na baro ki jing shitom te nginumla banlong kinombur jongu Chris. Ngimla banlong ki sinran jongu Chris. Nagadaga daw ka jingkot jonga Maria te soti kanang janai shushu kanang shai shushu yaka yenda laka ya ujisu. Haba laka ya ujisu ka Maria teisuti kala yalam ya ukulung ujisu shaka temple. Bad haba u Simon ula yo ya ukulung. Ula ba ya ukulung bad ula ya tulupa. Ba kandung silod dak haka donur jampa ya ka white lamp janga jing sosi. Ublay udang penjanay iya ka jingkot jongu iya ka Maria teisuti lempa ka jimpen kan mau iya ka jingshitam ka jingsosi iya ka white lamp janga jingsosi ha ka jingim janga. Ublay udang penjanay iya ka Maria teisuti balong ka kami jong ujisu balong ka kami janga balang.
But men haba ka Maria te suti kalayos ngo yakata ka jingya tulupa jongo Simon kalas ngawuto kaya ka jingmut balong ka kami jongo balay. Kalas ngawuto kaya ka jingmut ban id ya ubalay. Ban id ya ubalay kabamut ban kongo ya ubalay kabamut ka benrap lang ya ka jing sosi ka benrap lang ya ka jing shitom ka benrap lang ya baro ka jing tinju bat ka jing penshoy. Bad kala pediang ya kata. Bad kala penjanai ya ka jingim jangga. Haba kala pediang ya ka jing shitom. Ya ki white lam jangga jing sosi ha ka donur jangga. Kala kerlalong shisha ka kemi jong oblay. Ko himmen ko para ha ka jingim ka jongiru. Ngi barong yong ngi kwa ban id ya oblay. Ngi kwa ban id ya ujisu. Ngi kwa ban le ya ke kam jong oblay. Henry ngi klet bon sin. Habangi ong ngi id ya ubalay kadondo ringkat bad ke jingi ubalay ya ke jingshitam babun jai bon sin haba wan ke jingshitam haga jingim jongi ngi kenrandin ngi stang ban ong ngaladuai ban roy haga jingit ngaladuai bangakua ban shakri ubalay ngaladuai ngakua ban im ya ke jingim kabakoit Henry balemo kum ke ni ke jinge hakamaja. But ngistang banong imat uble yusngushu ya ka jing tuwai. Ngistang bandu jinggarmen. En rangim sautu ki jing shitam, ki jing jinjar, ki jing tinju, kalong shibenda jong ka jingit uble. Kalam kini ki benda ngimla ban I toin ya uble. But kamari te suti kala sautu ya kani. But kadba ka mariete isuti kalayang hakijat jangga dim pana bakuit kalayo jimpen shai shushu hangalor kanege jimmul jangga jingkot badu jisu la peit yaka ujisu shimla peit naka pakidulan ujisu la peit yaka naka dim pana ha ka ba shashitom hadu kata kata bad ula peit yaka badula ayaka certificate yaka bad ula ong kokumi minda pilong kami ka bajanai kam dasuk yapi ban yang hakijat jangga dim bana ha kaba ukun udang pen krai ban yap Henry pela job ya kane ka jingji pela job ya kane ka jingkot minda nga kemen ban IT yapi syaka balang nga kemen ban IT yapi omde tangga kami jonga marwe Henry ka kami jonga balang badhangda iyeng uwei usinran ya uba ujisu la id ula kam id ya u anis badomdon mano bala ban pidiang ya kamarie teisoti ban ya anis bakui namar ulong uba id ya ujisu hadu kata badu jisu ula snautu kikun jonga balang kilongi bayir jongo karis but ujisu ula pinkarpang yau yanis bakuid bala ong ngi baro ngi de banlong kumu yanis bakuid banlong ki sinran jongo omde shulong ki sinran kai omde banlong ki sinran teli henre ngi de banlong ki sinran badap daga jingid bad ula se yau kam karpang ula pinkarpang yau ban ong pe uni ulong kadakashin jangga balang minda nagabenta uni udon kam ya kami uyanis bakuit ulong ka balang ulong kadakashin jangga balang nagabenta jongi baro ke bai id ya ujisu ki kalalangi dakot jangga balang habangi kalalangi dakot jangga balang ujisu utarwa hangi ya kami kamariate isoti kamde ka kami jongki beriu bam tre ban idia kabala naga da bon ki beriu ha ka nega juk wat ya ki kristan kim shim pidiang ya kamariate isoti namar kim shim la don ka jingid hadu kata ujisu kim shim la don ka jingid hadu kata ya ublai naga da bon sin ki beriu ki kinyum ne ki kinno ne ki kran bain
ladang ilong ki kun bala sya yalam da ka bor jongo bale da ka bor jongo mensiam bakwit da ka bor jongo jingidu Chris ngimla ban kinyum Henry lada mano kinyum persya ya kane ka jinglong kemi jongo Maria teisoti kadena marba kimbat sautu ke jingidu bale kimbat yama jingidu bale lese kiong ki nge Henry kim shimla id ya ki bayir jongo bale kimla ban kinyum ki bayir jongo Jesu kin kemen ban pediang ya ka Maria teisoti namar ka jingai ka ba krautam ka ba Jesu ula ai na ka dimpana kalong ka Maria teisoti ya ka balang de na ka ta ka dao ka balang ro kalas ngotu ba ya ka ne ka jingtarwa ba ka balang kalas tang ban ong ka Maria teisoti kalong ka kemi jong ka balang namar ka balang ka ba mut mga badmapi kidakot jong ka balang de mangi baro Henry ngilong tangi dekot Henry ka balang ka ba shisha ka de ka met jongo Chris ngilong ki dekot met Henry manoba pinpura ya ka ne ka dekot met bade ujisu haba ujisu ula terwa ya ka Maria teisoti shau yanis bakuoit ujisu ula pelong biang ula pelong sasasin ya ka Maria teisoti kum ka kemi jongu badula penbana na ka dembana kane ka kente kalong ka kemi jonga omde tang na marba kala ka yanga Henry na marba kala yi toin ya ubale bade kala yai senran iya ka jingshitom baro bad kala kit ya ka jingshitom jong ka balang kala kit ya ka jingshitom ka ba Jesu la kit minda Jesu ong kane ka kalalang ru ka kemi ka dekot met jonga ya ka met bamayan jonga ka bala shashitom ha ka dempana bad baro mangi ngiru ngialong kawai bad kane ka met bamayan jongu Chris bad uyanis bakuit ulong ka dakashin ubayang nakabenta jongi namar hakapor ujisu terwa ya ka Maria teisoti manga banmapi ngimdon Henry nakabenta jongiru uyanis bakuit ula pediang ya ka Maria teisoti haka jingim jong nakabenta jongi baro uyanis bakuit he is the representative of all Christians Tina kata daw ko himen ko para ngideben sautu syai kadar habangi ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ka Maria teisoti kalong ka kemi jongi kamde kane ka jingkran start jongno Henry kane kalong ka jingkran start jongu Jesu unompenim umesaya lada Jesu ula ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ngi kibriu ngimdon bor banya tainia halor kata Henry ngide ban syukongu bakum uyanis bakuin ban pediang ya ka Maria teisoti badi alam ya ka shaying jongi katshaba ka Maria teisoti kawan kata ki ingasem kan kerlalong ka ying kabadap da ka jinga kabadap da ka jinggerku kadap da ka jing tiang jongka jinglong jongka Maria teisoti kane kalong ka jingid kaba shisha kabangide ban dondru kumu ya anis bakuit ban ngeit ya Jesu bu na pedang jongi ngi shitom ban ngeit haba Jesu pat utarwa ya ka Maria teisoti hangi ngit kran start don pun gibrio ki kran start ha kane ga por ban kentai ya ka Maria teisoti haba u mesaya u Jesu na lor ka dimpana kala terwa kala aiti ya kana ga binda jongi ngi ong ngim kwa ka Maria teisoti ngi kwa u Jesu Henry ngim kwa Maria teisoti kane kalong ka sang kane kalong ka pop namar ladangi kran persya ya ka Maria teisoti ladangi kendait ya ka Maria teisoti ya ka ba u Jesu u aiti na ga binda jongi kalong ka pop persya ya ka saindur jongu Jesu na ka taga daw ni deban kamburom hakinga sem jongi omde tang upanai mei Henry mangas ni pide banton ka jingid ka ba palat ya ka Maria teisoti but pide banton ka jingri bale ya ka Maria teisoti
but pide ben duai ya ka rosary man kasni ha ka jingim jompi ha ki inga sem jompi kanamba ki inga sem jompi kan kalalong sweet home kumno pelaban perlong ya ki inga sem jompi sweet home badai lempa ka maria te soti kalong kabatiang ban pindiang ya ka jinge jongi baro habangi sitom habangi jingjinjar ka jingdon jonga maria te soti kan penkala ya kata ka jinglong baro sya ka jingtiang ba ka inga sem jongi kan kalalong sweet home tongin duwai ha ka ne ka eucharist bakuit na ka benta ka ne ka jinga bangiru ngin ngeskem ya ka bau jisu ong bangiru ngin pediang ya ka maria te soti ka ying jongi ba ka inga sem jongi kan kalalong sweet home jisu be it karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi ba mangiru ngin burom iya ka kemi beneng jame kum ka kemi jongi ba ngin long shisha ki kur batiang dap daga jingit yame enyaro ya utrai Jesu Christ thongin pla ya ka jingit ka jongi ngangit au play pa badan bor baro unang tao ka beneng ba ka kendo but how Jesu Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela puna min sim kuit yau bela kana ka Maria te soti yau bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yabu la yap la tep yabu la khiash ki baya akasni ka balai la mi pan ki baya ula kir shabane ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang daw man pan ban bishari ki bayim bat ki baya nang yed how min sim bakuit ha ka balang Catholic bakuit ha ka jinya sulo ki rikuit Haga jingmap ikipo, haga jingmi pat kado, haga jingim bam jikut. Amen. Thoya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pediang hun ha ublay upa ba don bor ba ro kadba kin mau burom ya ka kemi ukun jame kum ka kemi jonga balang ngi karpat ko trai ba ka jing terwa jong ka ne ga jingkinia kanla da ka jing pahu jonga jinga e jame ban pen boy yangi sha ka jing janai kum ka jing terwa bam jikut hame da u Chris utrai jangim amen. Utrai undan rengka betpim token tiu yala ki donod tongin aingu ya utrai ublay jongim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken rat koppa bakoit koblay badon bor bat bam jikut
but ban yaro ban kerku but ban pendon buram ya ka kerteng jame ka kane kasngi buram jangga Maria teisoti ka kemi jangga balang kadba kaba da ka jingka serngio jangga mensiem bakuin kalapun ya ukun balaka marway jame but klem da duno ya ka buram jangga jinglong soti kalaka nagabenda ka perte ya ka jingshai bam jikut utrai jangiu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng but ki bor ki beneng but ki sarapim bala kerku ki amane rengkat da ka jingkamen ngi karpad ba ki sur jangiru kinyaso ba ka jangki kadba ngi penbana da ka jingero bas ngai wre por ka bakin tantam tongin duwai bangin yat lilang badu Chris kamen siam jongi bat kamen siam jongu Jisu ka tonu jongi bat ka tonu jongu Jisu ka met jongi bat ka met jongu Jisu bat ka jing snow jongi ka jim parkha jongi baro bat ka jim parkha bat ka jing snow jongu Chris bangin dang kawe badu Chris lempa ka jing wan hiar jongu men siam ba kui ha kanega por kanamba ngin salong kikun bashisha jongu Chris Dashisha melong bakuit kotai katame jonga jinkuit barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kine ki jing tarwa jongi da kaba pa ya omen sim jame kum ka umje halo jonki bakin karlalong yangi kamet barkas nam jongo trai jongi u Jesu Christ Hakapor baladino yavu, but dala ka mons ngubha, ula pediang ya ka jingsha shitom, but ula shim ya upu, but da ka ba aingu yame, ula kedia yavu, but ula ai halagi senran u om. To shim but to bam na kane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya ka bayanaiti, naga venta jumpim. Hakaju keru kamendala laya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u om to shim but to dina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naka benda jampi bad naka benda ki babun naka benda ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Jisu bait pen kuit yangi dakas nam bakardor jame pen kuit yak men siam hadim pen kuit pen kait pen kia yaki bapangi bashito yada yangi nau bamen kajing maya jong kajing e
namar kata ngi ki ba pin menda ya ka jingya bad ka jimi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upo jonga jingim bad ya ka kuri jonga jim penim ngi da aing u aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpad yame bangi ki ba yo binda hakamet bagas nam u kris ngin long ki bala pinyate likave da umen siem bakui pakan mau ko tra ya ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay but penjana ya ka haga jingin rengkat badu francis upapa koi jangi wilbert marwe nu bishop jangi but baro ki lingdo but kiriniam takan maulem ro ki himen ki para shinrang bat kinte ki bala yotia da ka bakarmen ya ga jimmi pa but ya baro ki bala klat no haga jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar pad yame barengkat bat kamaria teis odi bakoi ka kame jongo balai ujaso bakodo kurim janga ki apostol bakoi francis de seis bakoi but baru ki rikoi ki bala pen sabai me pateng la pateng ngin long ki babit menyo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon boram eme da ukun jame u jesu christ dawu lembadu badhavu kanlo hame ublay upa badan bor haga jingelom kave jungamen siem bakui baro ka burom bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko parato ngin duwai kumbau ji sulai kaya ngin nakapinda ki jingtumu baro ba ngirungin long ki kun bashisha jungu kris lempa ka maria teisoti duwai nakapinda ki na badon bab ya gerusal baper Giduai na kabinda ki bawadi ki kam ki jam. Giduai na kabinda ki bapang ki bashitam. Giduai na kabinda ka ri India banginyo ki nong sinchar ki ba id ya ka ri. Kopa jongim ba habening kalong ka bakui ka krteng jome. Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome kan daw ka habening. To ayang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni. Batamap yangi krengkang jongi. Kumbangi rungi map ya ka bales niyo yangi. But with the lamp yangi shaga jimpen shoy and ray the polite yangi nagabasiniu. Top light yangi karpat ko try nagajing siniu barro. Haga jings born jamme, to I jings suk jing sign hagis ngi jungi. Kanamba daga jingarap ka jingis ne jamme, ni light barabo naka pop, but nin yo jingada nagajing jinjar barro. Kadbang idang up kemelindi aga jingermen bakuid, but ka jingwan pa jungunom penim jungi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may you bela ong haki apostol jame, ka jingsuk nga happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat paid iki pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jame, bad haga jings born jame, to ay haka yaga jingsuk, bad ka jingatele kawe katkum ka mon jame, mame uba im, bad uba sensha, junom la junom, Amen. ka jingsuk utray kandon, barabo rengkat bat pim, tap taga jingi du Kristo ini aing markelia. Hakumi, ukon lambro jango bale. Hakumi ubakit na ka pop jango parte. Sukito ke bala korsha ka jingawai jango ukon lambrot. Kamet bargas nam jango kris kan rianga shaka jingim bam jango.
jame Bamela ai hangi ya ka kami beneng jame hangi iway pa iway balang ka kami jangi Jesu bayin ya ram yang iban ye sharhem yame lembaga jimpediang yame ya ka med jame ai bangin kalalong shisha ka med bamayan jame lembaga jingdon jame haga jingim jangi Jesu ngirong ilong ikorn jame bad ngirong ilong shipara bad me Jesu karko kardo yangi pensle yangi pen gandang yangi palai lod yangi na mara ka jimpang na ka jingshitam karko kardo ke jingdumo jangi bara yada sumar yangi Jesu bet karko kardo yangi bapangi bashitam ki baduangai rangkat bani hakane ki ukenish bakoi Jesu karko yaki kadba ki tia pang hai ki hospital kadba ki don haying menang pen kalai ne ka met ko par jangi menda ko maria te suti le jingo yaki bara halang ka kami jang ka balang ka bor jame Jesu karko bat pen gandang hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 la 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 di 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 Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. Enda la pelong yangi kinongyo binda haga jing sius pa bam jikut. Ngi karpart kotrai bamangi ki bakin mau buram ya ka kami jongukun jame. Ngin snow crow ha ka jimpura ka jinga e jame bar ngin yo mat ya ka jingyai roy janga kam jimpenim da ukris utrai jangim utrai undon reng kha batpi blay badon bor baron karko yapi uppa barukon baro men sim bakoit ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jang utrai da ka jingim ka jampi Aspa Ribua. En ni roi het Jesu Christus.